Sa shisien pat nga ai khublei na ka bynta jong ki paralok ki hynmen para bangeit jong nga kiba duk sngewtynnat ban peit kane ka channel ka jong ngi Lynti Bneng Way to Heaven. U Blei ka Jisu un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi, U Blei un ïoh ban pynshlur ka jingim ka jong phi ba phin nang ïa kiew, phin nang ïa san ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Te ha kane ka step mynta nga don ryngkat lem bad nga bad ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ïa peit lem bad nga, ïa phai na ka kitab Salm ka lynnong ba 34 ka dkhot kaba 8 kaba ong kumne: A to mad bad to khmih ba U Trai u long uba bha, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai. A to mad bad khmih ba U Trai u long uba bha, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai. Ha kane ka step mynta nga kwah ban ïa ban pynleit jingmut shaphang a to mad ïa U Trai. Hato phi la mad em ïa U Trai? Phi la mad em ïa ka jingïeit ka jong u? Phi la mad em jingai ka jong u? Phi la mad em ïa ka jingkhraw ka jong U Blei? Phi la mad em ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi? Namar ko ki para bangeit, ngi donkam bha ïa kane ka ktien kaba ong mad, ngi donkam ban mad. Kumno ngin mad? Lada phi la mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, phin sngewthuh ka jingïeit ka jong U Trai ka long kaba thiang haduh katno. Bad kiei kiei ki jong kane ka pyrthei ka sa la kylla blad lut ha ka khmat jong phi. Bad lada phi mad ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei pat, phi ïaid katkum kine kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, phin sa sngew blad pat ïa kaba phin shakri ïa U Trai. Phin ym lah ban shakri ïa U Trai, phin ym lah ban ïeit ïa U Trai, phin ym lah ban ngeit ïa U Trai, phin ym lah ban ïaineh ïa U Trai, phin ym lah ban rai, phin ym lah ban duwai, phin ym lah ban pule ka ktien jong U Blei. Namar balei? Kiei kiei baroh ki jong kane ka pyrthei lada phi la mad ha ka jingim ka jong phi, phin sa blad ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Hynrei ha kane ka step mynta nga kwah ban ong, hato phi la mad em ïa ka jingïeit ka jong phi? Phi la mad em ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi? Phi la mad em ïa U Trai ha ka jingïaid lynti ka jong phi? Phi la mad em ïa U Trai ha ka dohnud ka jong phi? Namar ko ki para bangeit jong nga, lada phi la mad ïa ka jingthiang ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi, phin sngewthuh uei u dei U Trai. Bad katno ka long ka jingthiang ban shakri ïa u, katno ka long ka jingthiang ban bud ïa u, bad katno ka long ka jingthiang ban mane ïa u. Namar ko ki para bangeit, nga kwah ban ong ha kane ka step mynta, phi donkam ba phin mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phi donkam ban mad ïa ka jingïeit ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Haba phi la ïoh mad, nga ong skhem kine kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei kan sa kylla blad. Don uwei u briew uba kyrteng u Saul na ka Baibl. Nga ngeit ba phi kynmaw ïa une u briew. U dei ruh u nongpynshitom beiñ jong ki Khristan. U dei u nongleh pyrshah ïa ki bangeit ki jong U Trai, ïa ki synran ki jong U Jisu Khrist. Hynrei une u Paul, ynda u la mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong u ha ka lynti Damaskos, katba u dang leit ban pynshitom ïa kine ki bangeit ki jong U Trai. Haba u la ïoh mad, markhmat u la ïoh mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong u, u la kyllon khram. Bad hadien jong kata, ynda u la ïeng nangta, ynda u la thiah nangta, kaei kaba u ong? U ong, ka ban im ïa nga ka long U Khrist, ka ban ïap ïa nga ka long ka jingmyntoi. U ong, nga long uba la kloi ban leit sha ka jingïap na ka bynta ka jong U Khrist. Peit ka jingmad, u la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong U Trai. U la ïoh mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong u. U la sngew blad ïa kiei kiei baroh ki jong kane ka pyrthei. Wat u ong ba ka ban im ïa nga ka long U Khrist. Kane ka jingim, u ong, ngan ïoh synrum lut ïa kiei kiei baroh tang ba ngan ïoh ïa U Khrist. Ngan ïoh synrum lut ïa kiei kiei baroh. Peit, kata ka dei ka jingmad ka jong u Paul ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong u. Ynda u la ïoh mad ïa U Jisu Khrist, u la wan kata ka, u la sngewthuh kata ka jingthiang ka jong U Trai ha ka jingim ka jong u. Bad u ong, ngan ïoh synrum ïa la ka jong ka jingim. Ujuh u Paul u dei u mynshuwa uba pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Hynrei ujuh u Paul u ong, ynda u la ïoh mad ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong u, u la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong u, u ong, ka ban im ïa nga ka long U Khrist, ka ban ïap ka long ka jingmyntoi. Peit ko ki para bangeit, u ong, nga sngew ngan ïoh synrum ïa kiei kiei baroh. Namar u ong, ngam sngew don jingmad shuh ha kine kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. U ong, ngam sngew don jingmad shuh, ngam don jingthiang shuh ha khmat ka jong u. Wat ïa la ka jong ka jingim, u ong, ngam ñiewkor shuh ïa ka, tang ba ngan ïoh ïa U Khrist. Te ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi ha kane ka step mynta, lada ma phi ruh phi la mad ïa U Jisu Khrist, nga ngeit skhem phin sa sngew blad ïa kine kiei kiei baroh ki jong kane ka pyrthei. Kine kiei kiei jong kane ka pyrthei phin ym sngew thiang, phin ym sngew kwah shuh, phin ym kwah jong kane ka pyrthei, phin ym kwah ïa kiei kiei kiba salah jong kane ka pyrthei. Lada phi la mad ïa ka jingthiang ka jong U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Hato mad bad to shaniah ha U Trai. Hato mad bad to khmih ba u long U Trai u long uba bha. Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, ong ka ktien ka jong U Blei. Hato phi shaniah ne em? Haba phi la mad ïa ka jingthiang ka jong u, phi la ïoh mad ïa U Jisu Khrist, hangta phin sa sngewthuh U Trai u long uba kumno, bad phin sa lah ban shaniah lut ha u ha ki bynta baroh. Namar U Trai u long uba ngi lah ban shaniah ha ki bynta baroh, ha ka pang ka shitom, ha ka jingeh jingïaleh, ha ka duk ka jingjynjar, baroh ha ki bynta U Trai u long uba ngi lah ban shaniah ha u. U Trai u long uba ngi lah ba ngin aiti ha u, U Trai u long uba ngi lah ban khmih lynti ba u lah ban leh ei ei na bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi. Te ha kane ka step mynta nga kwah ban pyni phi, hato phi la mad em ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi? Ha ka Old Testament ngi lap ïa uwei u briew uba kyrteng u Abraham. Peit u Abraham ynda u la ïoh mad ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Ha ka lynnong kaba 12 jong ka kitab Genesis, ynda u Abraham u la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ynda u Abraham u la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong U Blei ha ka jingim ka jong u, ha ka jingïaid lynti ka jong u, U Blei u la don lem, u la don ryngkat, u la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong u. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Abraham u la don tang uwei u khun, ba uta u khun u dei u Isak. Bad U Blei u la pan na u Abraham ïa uta u khun jong u ba u la kha marwei. Peit, ynda u la ïoh mad ïa ka jingmad ka jong u, ynda u la mad ïa ka jingthiang ka jong u ha ka jingim ka jong u, jong u Abraham, u Abraham um shym la pynnud ban ai wat ïa la jong u khun, la long ba la kloi ban kñia na uta U Blei. Te ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi, lada phi la mad ïa ka jingthiang ka jong u, lada phi la mad ïa U Trai, phin ym shu don da kawei pat kaba kham kordor ban ïa U Blei. Phin ym kwah bad kawei pat kaba kham halor jong U Blei. Wat u Abraham, ïa la u jong u khun um ñiewkor shuh, u la kloi ban aiti noh namar balei? Ba u la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong U Trai ha ka jingim ka jong u. Te kane ka dei ka jingkylli na bynta jong phi ruh ko ki para bangeit, hato phi la ïoh mad ïa U Trai? Lada phi la ïoh mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, nga ngeit skhem ym don da kawei pat kaba kham kordor nalor jong U Blei. Ym don da kawei pat kaba kham kordor ha ka jingim ka jong phi ban ïa ka mon ka jong U Blei kaba phin leh. Namar kiei kiei baroh kiba ha ka ktien jong U Blei ka hikai ka kren na bynta jong nga jong phi, nga ngeit skhem lada phi la mad ïa U Trai, kata kan long kaba sngewtynnat, kata kan long kaba kmen ba phin leh kumba ong u Paul, kaban im ïa nga ka long U Khrist bad kaban ïap ka long ka jingmyntoi. Ngan ïasynrum ïa kiei kiei baroh ïa ka jingim jong nga tang ba ngan ïoh ban pyndep ïa kata ka kam kaba U Khrist u la ai. Hato phi la mad ne em ïa U Trai? Namar ko ki para bangeit jong ngi, donkam ban sngewthuh, lada phi la ïoh mad ïa U Trai, phin sngewthuh katno ka long kaba thiang ban shakri ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Lada phi la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong U Trai, phin ym kwah shuh ban pep jingïaseng, phin ym kwah shuh ban pep ïa ka jingduwai, phin ym kwah shuh ban pep ïa ka ban pule Baibl. Barabor phin ïai kwah, phin ïai kwah ban pule ïa ka Baibl. Kumba kine ki briew, ba kine ki briew ki la mad ïa u drugs, ki la mad ïa ka kiad, ba kine ki briew tang shi miet ruh kim lah shuh ban shah. Tang shi sngi kim lah shuh ban shah, ki donkam ban ïoh, ngi ruh ngi donkam ban kyrni ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi donkam ban kyrni ïa ka jingduwai, ngi donkam ban kyrni ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ban addict ba ngin shakri ïa U Blei, ngi donkam ban addict ban ïalap ïa U Blei, ngi donkam ban addict ban pule ka ktien jong U Blei, ngi donkam ban addict ban ïai duwai, ban ïai duwai sha U Blei. Namar ko ki para bangeit jong nga, ka jingthiang ka jong U Trai ka la palat ban ïa ka ngap. Ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi, lada phi la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi, nga ngeit skhem kiwei kiwei ki jong kane ka pyrthei kin sa sngewbha lut. Te kane ka dei ka step kaba nga kwah ban ong ko ki para bangeit jong nga. Lada phi la ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong U Trai, nga ngeit skhem kane ka jingim kaba phi don hangne ruh kin nang ba phi ïaid ba phi poi dei ka jingim ba mon ka jong U Blei. Nga kwah ban kylli ha kane ka step mynta, hato phi la mad ne em ïa U Trai? Phi la mad ne em ïa ka jingaiei ka jong U? Phi la mad ne em ïa ka jingïeit ba ka jong U ha ka jingim ka jong phi? Lada phim pat mad, ngan ong ïa phi, kane ka dei ka por ko ki para bangeit, wan sha U Trai. U Trai un ai ïa phi ïa ka jingthiang ha ka jingim, phin sa shem ïa ka jingthiang. Hato mad bad to khmih, U Trai u long uba bha, u long uba sbun. Ka jingsbun ka jong U Trai ka long ba ngam lah ban batai, para bangeit jong nga. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi la ïoh mad ïa U Trai, phin sa sngewthuh, phin sa shem katno long ban thiang ban shakri ïa U Trai. Phin ym lah ban thiah khlem da phai sha U Trai. Phin ym lah ban khie khlem da ainguh ïa U Blei. Ka step mynmiet mynsngi phin ym lah khlem da kynmaw, khlem da phai sha U Blei. Lada phi la ïoh mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban kren ha kane ka sngi mynta. Ba ynda phi la ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Trai, ïa kiwei ruh phi lah ban ïathuh lem, ïa kiwei ruh phi lah ban sam lem ïa ka jingthiang ka jong U Jisu Khrist. Namar U Jisu u ong, phi phi long ka mluh jong ka pyrthei. Lada phim pat ïoh mad ïa ka jingthiang ka jong U Jisu Khrist, kumno ba phin ai ba kiwei kin mad ïa ka jingim, na ka jingim ka jong phi ïa U Jisu Khrist? Te ko ki para bangeit, nga kwah ban ong ha kane ka step mynta, phi donkam ba phin mad ïa U Jisu Khrist. Hato mad ïa U Jisu Khrist? Test ïa u, katno u long ne em uba thiang. Mad ïa u, u long ne em uba lah, u long ne em uba shisha. Test ïa u, u long ne em uba lah ban ïalap ïa phi ha kino kino ki bynta. Hato phi la mad ne em ïa U Trai? Haba phi la mad ïa U Trai, phin sa sngewthuh U Trai u long uba lah ban shaniah. Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, ong ka ktien ka jong U Blei. Te hangne ka step mynta nga kwah ban buh ïa kane ka jingkyntu para bangeit. Hato phi la mad ne em ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi? Para bangeit jong nga, lada phim pat mad ïa U Trai, nga kwah ban ong ïa phi, phi donkam ban mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Bad ynda phi la ïoh mad ïa U Trai, phi sa sngewthuh kano kano ka jingthiang ban shakri ïa U Trai. U Paul u ong ka ban im ïa nga long ka jingmyntoi. Wat ka jingïap kam don dor shuh, ka jingim kam don dor shuh ha ka jingim ka jong u Paul. Te u la ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Te ngan ong ïa phi ruh, nga ban ong ïa phi ruh, lada ngi la ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Trai ha ka jingim ka jong nga jong phi, bad nga ngeit skhem kane ka jingim ha kane ka doh ngin ym sngewkwah shuh, ngin ym long kordor shuh na ka bynta ka jong u Khrist. Kiei kiei baroh ka long kaba kordor. U Paul u ong ba katba ngi dang shong ha kane ka met, ngi dang shong ïakhlad bad U Trai, ngi la kwah eh dei dei ba ngin leit noh na kane ka met, namar balei? Ba ngin ïoh ban ïashem ïa U Trai. Kata ka dei ynda phi la ïoh mad ïa U Trai Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, ko ki para bangeit. Nga ngeit skhem phin ym lah ban shong, phin ym lah ban thiah, phin ym lah ban trei, phin ym lah ban ktah, khlem da phai sha U Jisu Khrist. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi ha kane ka step mynta. Lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, hato mad ïa U Trai bad khmih U Trai u long uba bha ha ka jingim ka jong iwei pa iwei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. To ngin ïa duwai. Nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka step mynta ba me la ai ko Pa ïa nga kane ka ktien. Haba nga mad ïa ka jingthiang ka jong me ko Trai bad baroh ki nongkiba blan jong kane ka pyrthei ko Trai. Ym don kano kano ka jingsngewbha pyrthei, ym don kano kano ka kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, wat kane ka jingim ko Trai ka long kaba blan ko Trai ha khmat ka jingthiang ka jong me ko Trai. Trai ba ïeit jong nga, ïarap ma me ko Trai ïa kine ki hynmen para ba ïeit jong nga ko Trai. Ai ba kin ïoh mad ïa me ko Trai ha ka jingim ka jong ki. Kin mad ïa ka jingthiang ka jong me ko Trai. Kin mad ïa ka jingïeit ka jong me ko Trai. Ba kin sa sngewthuh ko Trai ba katno thiang ban shakri ban ngeit ha U Jisu Khrist. Trai ba ïeit jong nga, duwai, nga aiti, nga buh tang sha me ko Trai. Ai bor ma me ko Trai ba ngin lah ban mad ïa ka jingthiang ka jong me. Ngin lah ban mad ïa ka jingïeit ka jong me. Ngin lah ban mad ïa ka jingai ka jong me. Ngin lah ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Ngin lah ban mad ïa ka jingpynshlur ka jong me. Ngin lah ban mad khamtam ïa ka jingpynim ka jong me ko Trai. Bad kiei kiei baroh ki sa kylla bral ko Trai. Kine ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei ha khmat jong me kam long ei ei ko Trai. Trai ïarap ma me ko Trai ba kin nang san ko Trai. Kin nang ïoh, kin nang mad ïa, kin nang ïoh ïa ka jingthiang, kin nang sngewthuh ko Trai. Bad ba kin nang lah ko Trai ban shakri. Kyrkhu ma me ko Pa ïa kane ka step baroh kawei ko Trai. Nga da aiti, nga da buh tang sha me ko Trai. Namar kine baroh ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi baroh para. Mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, phin sa shem U Trai u long uba bha. Amen.